Sa sisimpat, nakaliang jong ka Good News TV. Ngidon, pdiang subhay pi siya kani ka waypat ka program Jinghikay. Ya ka banginyo, ya ka banbating, ya ka Jinghikay ka bangin lasdang, haktay gaway, katayo, ka Jinghikay siya phang KYRDAN JONG JINGNGEIT KHRISTAN. Hagani ka por, hagani pat ka program, nginyo panyakran, ya ka KYRDAN KABA AR. Mynsiem tiyo, ngilay kran ka KYRDAN ka paningkong, kabaw yones uwang at ho hapi kikun hep pat kikun kenam. Pagkatakalong ka KYRDAN jong kibala man iya ka jingpenim. KYRDAN kibala wan shu jong kitu baroh kibala wan shu jisu banyo jingma ba jingsait daga snam jogu ba kibayo mat iya ka jingka arsin na U Blei na jerong. Bat baroh kibri kiba mat iya kata labu iki hakata ka KYRDAN ka paningkong. Ti hakani ka por pat nginyepe sa KYRDAN KABA AR, ya kabaw yones udon manhikay yangi lingba kakatien kabak ho jong Blei. Ti siya bangin let siya ganay kabenta, ninyo banyak pendam kaman U Blei haka jingduwai. Ang jingiaduwai. A Blei buk pa jingiasyblok beneng pat bide, sa isim ko pa ngipaw kamat siya menagapo, ban aingu yame, nakabenta, kani gajing penyo alat, biang ka jong matray sa sisim, lingba ka Good News TV, ya kabangin yo ban hikay, ya kani kakatien kabak huit ka jong A Blei. Siya kipara mynsiem kiba kodor, kiba pet, pat kiba snap ya kani ka program, lingba kikor kibor bagi jing start, kiba memela kyrkhu. Trying layo ban ya pet, ya kani ka benta, KYRDAN JONG JINGNGEIT KHRISTAN. Gilayo ban pet ya ka KYRDAN ka paningkong try, ka KYRDAN jong kita baroh kibala mat ya ka jing penim. Pat bentang idon ban pet sa kiway pat KYRDAN ko kudrat. Kenang bangin ang skautu, siya no mekhot yang ikok pa. Kum kita kibangay hame. Rabi siya krujo me longtong briw. Ubam doon ay ain la dihan ringa duway. Ba memen pendan kam kandrat. Ba memen pen kuit, memen pen kentang. Baka way kuy kakantian ka ban mino. Kanlong ko try. Kabala persat mynsiem da behi. Baka kyrkhu try. Ya baroh kiba sngewbha kiba sngap. Kyrkhu. Ya baroh kiba sngap. Ay bor kiba kilaban pet ini ka program. Kilaban sngap kandrat. Kin madru iga kyrkhu ka jome. Syiem ka por ka padangsa. Haka kertengu jisu ngidwai. Amen. Di haka ka por nginyapet ya ka KYRDAN KABA AR. Jong ka Jingiait KHRISTAN ka jongi. KYRDAN baningkong kani ka KYRDAN jong kibala penim. Kikun hep. Kibala mat ya ka jingka arsin. Mentang nginyapet ika waypat ka KYRDAN kabaw yones uang ngatho siyapi kikpa. Pat kani ka KYRDAN KABA AR. Uang ngatho hapi ko kikpa nabapila itu ya ubalong nadu meningkong. Tingile kren mynsiem tayo. Ba habang iong kikun hep, habang iong kikpa, habang iong kisamla, kamot ya kani ka jinglong do jongi. Kamot yu briw bakenja do. Henry ka kren ya kata ka jinglong mynsiem jongi. Bat kani ka KYRDAN KABA AR, ka KYRDAN jong kikpa. Kum ki kun hep bat ki kun kena, ngila itu U Blei ko bukpa, ngila da banyak keren. Ngila don ka siya day bat U Blei, om syu tangkum u jingtao bat u nong tao, Henry menta bangila pdiang yu Jisu Kris ngila ngeit hau, ngidon ka siya day bat U Blei kum ukpa jongi. Kamot ngilong ki kun ja U Blei bat ulong ukpa jongi. Henry ka jingkot ka jo ka basyaneng ka jo U Blei. Nakabata jong apa jong pi kibla dona ka KYRDAN ka baningkong. Kalong bangin itu syu U Blei. Kamkut tang habangin itu U Blei kubukpa jongi ubah beneng. Ner U Blei wong ali ngakot epi siya ka KYRDAN KABA AR jong ka Jingiait KHRISTAN. Ka Bible ka kot ingi bangin ban itu U Blei kumba ulong nadu meningkong. Wong ngatho siya pi kikpa nabapila itu yuta ubalong nadu meningkong. Kabamot ngidai ban san haka jing itu jongi U Blei bokpa. Ngidai ban san haka jing itu jongi U Jisu Kris ubalong kun U Blei. Bat kumjuru ka jing itu U mynsiem bakut jong Blei. Haba ong ngatho api ikpa nabapi itu U ta ubalong nadu meningkong. Kamot ka day ka jingkot ka jong Blei yangi bangi day ban smotu bat itu ika jinglong jong Blei nadu ka kitab Genesis hadu ka kitab jingpenpao.
Kamut U Blei kwa ingi bengin wan sa KYRDAN kaba ar, bat kata KYRDAN kalong bangi day ban snow tu, ya ka donut ka jong U Blei ka tiet kumno. Bat ngi day ban penti kenaru, baka donut jongi ka day ban tiet kumta. Bat ka KYRDAN kaba ar, kadi ka KYRDAN kaba ngi itu syusyu yun U Blei. Mday tang U Blei hakas ngi bagi mat jing penem. Mday tang U Blei upa penyo ingi ka jing kaarsin. Nre ulong kumno ni U Blei. Nadu meningko. Nadu Genesis. Hadu jing penpau ulong kumno ni U Blei. Kata ka di ka KYRDAN kaba ar. Tengah ong ipi ba uonis ukuran siya ka KYRDAN ka meningkong kikun help. Kadi kikun kena. Bat na kani ka KYRDAN ka meningkong U Blei kuat ingi siya ka KYRDAN kaba ar banlong kikpa. Ka KYRDAN jong kikpa. Ti kumno banlet na ka KYRDAN ka baningkong siya ka KYRDAN ka baar. Lesi ka di ka waypat ka por ka bangin sayo. Ya ka banyo puson lang. Kumno bangin yait na ka jinglong kun hep lani kun kena siya ka jinglong jong kikpa. Kadang ka proses hanta. Lesi nga siya pay, ka waypat ka por. Nre haka na ka por nginya pay tangi kini ki KYRDAN. Bat jayu, bat ngidi ban long kiba kumno, haba ngidi ban poy haka ta ka KYRDAN. Ki ay kini kikpa. Niskaw to kumno, haba uyones wonga to api kikpa. Kamo dayo, ki ay kini kikpa. Piyo briyo ubaladon ila ka jong ka yin kasem. Ubadon laki jong kikun kikti. Laju kot yaw tau briyo ukpa. Ukpa udaw briyo ubala ban penmi ya kapateng bat kalong din hadin jong. Yaw ta ru laju ong ukpa. Nang ta ukpa udaw briyo ubadon ka jingkit kli nam talaga jong yin nang kabenta lagi jong kikun kikti. Nang ta uba hikai uba besar bak peja ekikun Naki kibabha utaw de kupa. Lara fi pule kitab Shiti upol si Ephesus kalau ban rio gede khot kabalai upol ong piru kikpa to wat penditar ya lagi kun nrito besar peja yaki haka jing hikai perka jing seneng utrai utaw de kupa ukpa badon laga jong kayen upa it ya lagi jong kun upa besar bo peja yaki naki kibabha haki jing seneng ke jong turai. Katakan di ke definition lah ni ke jing batai ki kikpa. Haki jing KRISTAN la banong baki kpa ki day kita kinong job iki way pat mynsiem. Ka KYRDAN ka baar namar tagadaw ka di ka KYRDAN jong kinong job iki mynsiem. Kitin parang kiong kani ka level jong ki soul winners. Kiba job iki mynsiem ba kodor siya utray. Nilaban ini nagaktiyan jong Blei U Apostol Paul, hadin bula kala kabamot, hadin bula pdiang yu Jesus Christ, ka Bible ka kaya tu ingi bulu Paul wong ayu memon ya nga ban le try. Pi habang ila don na ka first level, kabang ihapan kali kalong sakay atray. Ayu memon ya nga ban le. Barka basngot na labang ipuli ka siti ka baningkong u Paul si Timothy kal no baningkong dukot baar, ka Bible kaya tu kumni ka ong u Paul to ha u Timothy. Ukun uba shisha jonga haka jinge. Kabamot upol hadin bulang ngeit yu Jesus Christ ka kam jo kalong banjob iki mynsiem ke bakor shutrai. Baru ong bau Timothy ude ukun uba shisha jonga haka jinge. Kamot hadin bula itu yu Blei kumudong penim na jong ka kam ka jong kalong banyalap ya ka gospel. Kani ka di ka KYRDAN ka baar. Banjob iki mynsiem ke bakodor syautrai. Bonsi na kajing KRISTAN jungi, ni sakot haka level ka baningkong. Berkata ka level kalong, lapenim yungi. Nga pdiang Jesus Christ, lama bikipop jungi, ngilalong gikun ke jong Blei. Bat ngikut hangta kajing jungi, bat ngi persyang ban bat skem, ban long kita ke lapenim. Bat ban long kiba yaisha penim man kasni, kamrong ka basniyo, kata ka ding kajing persyang ka jungi bangi day ban le. Henry ka level ka baar ka bangi hapan tawi ka jing jungi kalong ka level jong kikpa. Kikpa kini ka basayso.
Kipa kini kiba don kun, kiba don kapateng. But yang ngiru U Blei Un ngakwa bapin don na kani ka level. Pidei banlong kiba seiso. But Apostol Paul usnoto igani baru le kata. Baruang ngalapan ka yo Timothy daga gospel u Jesus Christ. Pikan mau sarai u Jesus syabun kiu syabneng no Matias no ba arpo prakat kenda arpo ongkom no. Wong na mar kata ken tu ki dalai no mapi penlong sunran ni ki benriu baro. Tu hikai ya ki ban sumari ki AK baro kabangala hukum ya pi. Kai kini u Jesus wong. U Jesus wong menta pila itu enga ngade Jisu pila ya pa bula mipan menta pila yu iya nga bat ngam kwa pa pin snapjar pidei ya kaban kiu syaka wei pat kekerdan bat kata kalong banlong kinong job iki mynsiem ki bakodo banlong ki soul winners U Blei kwa ya pi ki bas snap ini program ki badan hayeng na hangno hongno U Blei Un wat hun tang balapan ya pi Henry I baga jingim jong pikat long papin let ban ru ye kiwei pidi ban long ki soul winners ikpa kita ki badon laki kun kiti ki ba penmi ye ka pateng bat ka long din ngila penmi mo kum kita ki balange hato ngilala mo banyalam ya no syaka hima ka jong Blei Jesus on khele kama apostol baningkong ka pra ka Bible ki thu ingi bau po ba u Jisu ang ti pinyo diang ya kabor on dalawan mynsiem baku ya pi ba pinlong kinong pla ya nga a Jerusalem ba ha Judea ba ha Samaria ba chika bakut kabrotei baro nga pinlong ki nong pla ma pi ki badon ki sedran ki jonga ma pi ki shispa ar phomut ki be duai ki be ap ki ba ngeit hanga u Jisu ang pinlong ki nong pla ki jonga kata di ka level kaba ar. Baroh ki Kristan kilong kinong pla yo Jesus Christ. Balada mga mapi ki basngap ni klem pla yo Jesus Christ kadon jing per baga jing bakla haka jing Kristan ka jongi. Kamot ngilong ki Kristan ki ba shapting. Laning ngilong ki Kristan ki ba don ka jing penram hapo. Kadon ka eki ka ong hangi kumno pindi yalap yo Jesus habayala di pidang syate syakum hakini ki eki Kamot ngimpat don na kataka level ka baningkong kapala yo ma kapala yo site kapala yo jing karsin kapadon ka jiade ka ba jan ba U Blei ngimpat mat ya kata ibrew ka bala mat ya ka ka U Blei la le haki kenomla ban snapjar in pechucho ka ba ar korin san arpo ko ongkom no syapang jongi baro ki banget yo Jesus Christ ki bala don na ka first level akal kerdan ka baningkong ka Bible ko namar kata ngilong kinongkit mynsiem jong ukres. Ngilong kita ki ambassadors of Jesus Christ. Kinongkit mynsiem jong Jesus Christ. Kamot ngide kinong pla syapang u Jisu. Ngide kinong pla syapang U Blei. Ngide kinong pla syapang kahima jong Blei. Syapang ki jinglong jong Blei. Nado meningkong ka kumno U Blei ulong. Matias san katlai bakandriu ong pi pilong kamlu jong bertei. Pi pilong ka jingshai jong bertei. Kamot pilong ki witness. Pilong ki nong pla, pilong ki saki. Nang taba ar korins ar katsan. Nabangilong ka jingiu bi ukris ya U Blei. Hakita ki bela penim, bar hakita ki bada jotno. Kamot hangno bangidon ngila bandon barki para banget ki jongi nangila bandon barki wei ki bampat nget ngilong ka jingi ubi kamot ngide ban long ki nong pla ki jong Jesus Christ ngide ban long ki nuksa na kamata ka hima ka jong Blei ar korin lai Bible ko angkom dia pilong ki sithi ukres ya kabala 3 minute dangi ya kabala tho om dakasya nredo mynsiem U Blei uba snap kini khot ki bapen ba U Blei khot yang i syakani ka kerdan ka baar om tang ka kerdan ka baningkong jong ki bala penim henry ka kerdan ka baar jong kita kinong playu Jesus Kristus ni kinong job iki mynsiem ki bakodor ki soul winners baroh mga bat mapi bat baroh ki bayos ngaw ngide ban long kinong job iki mynsiem ki bakodor ngide ban long kum ki kpa ki bala ban penmi ia ka pateng bat ka long din jong ki banget ki ba it U Blei bat ki ba kongo U Kres kata ga de ban lai ka thong ga jongi bat U Blei khot ingi shani
kwa ban kali pi atu bila juplamo yu Jesus Christ u Jesus bela yap halor ding pnau Jesus bela shashitom Jesus bela mipat shanu reshino lada pila yalap yu Jesus Christ u blei un kyrkhu pi Andre lada haduk menta pimpat jiat hu syapang ke ei ka ba pilamat ke ei ka ba blei la le ya pi kentu ya pi wat sasa ka kerdan ka menikong kiu sya ka kerdan ka ba pan bor no blei ong turai rap ya nga me khot ingi benlong nong kit tin sim ong ngilong ka melu ngi ong melong ka jingshai ngi ong ka jingeubi ngi long ka shithi trai balengam la ya rap se trai ya nga pi pan bor no blei namarkat ni kadika monjo blei nam ta jonga bajong pi kadang ka jingong babaro ki kristan kidei ki missionary bat ngadangit bahaya kata baro ngidei ki missionary kabut baro ngidei banlong ki soul winners baro ngidei banla ban pelayu Jesus Christ hangno bangidon bakani kadei ka kerdan ka ba ar sengap habangi pelayu Jesus Christ ka Bible ke tu ingi maka don kanong ka kraw lafi puli na ka proverb khatway lai po ka Bible ke tu kumni lafi pe na ka kitino play ka Bible ka ong usa jong bahang ulong uding jo ka jingem but uta ubasta upenat ikimitsiem ki ba kodor kitin pareng ka ong kumni he who wins soul is wise he who wins souls is wise uta ba job ikimitsiem ki ba kodor jo try ulong briu basta ka Bible ke tu ingi bagi Kristan ki bladana ka first level bagi batray ka kam jong ka jing pen im banya thu lam ki way om tang bala pen im ki andre bo blay ko ban pen im ki way ru ka Bible ko kilong ka start ka jing stan ka ba play ha ka ba job iki men sim sha Chris kalong ka jing im Kristan ka start upol wong to long pi ki start om ki ba bi sa to long pi ko start ka ba to long pi ki soul winners man gasngi what I bakibriu can I daw ya ka jingim jong pi balay kim tre ban wan chu jisu dan sibun ki bring bang ngim tre ban long Kristan ong balay im tre ban long Kristan ki ong ngi di kiat henry ki badi pada ki Kristan what I baka jingim jong pi kan long ka daw bakibriu ki dom tre ban wan chu Jesus Christ long ki basta long ki soul winners long ki bas ngau thu bat champang ya ka jing tiet jo ka donot ka jong blay pi nado meningkong ka donot jong blay ka tiet ban pen im ya ki briu na ka pop changki nado bangi ha ka pereden ka donot jong blay ka tiet bar ka ong akwa ban pen im yu ni briu u blay la ban ong ba men ta perthai dang dan angut ki briu dang tong adam bar ka im bar kini ka le pop ngan erase no yaki ngan pendam no dan matip mano ki history Nreble wong em na iye ki kilong ke ba kyrpang wala kila hapru ki jing thau ki joma ke ba kodor uble wong akwa ban pen em ki na kwa ban thau thum ma ki kata di ka jing tir jo ka dono jong blay baru blay wong yang apa di pikiu shoni ka kerdan ka ba wong ko ki Kristan baro ka berthai kiu shoni ka kerdan ba ban long ki soul winners ban ngong ye pi ladang ni persang ban long ki soul winners kanya rap ye ka jing em jongi bangin nang yai na ka jing khut na wala dang idyo ka jing mynsiem banga hapan sakhiu Jesus Christ nginom ai jakai ka pop ka jing em jongi nginom ai jakai u satan ka jing em jongi na wala dang ai jakai u nginom la man sakhi yo Jesus Christ habang ilaman ya kani ka jing map ka jong blay hatu kam dai mo ka kamram ka baningkong jonga ba jong pi banya thu lem shaki way bakiru ken matlem ni ka jingbha ka jong blay hatu kam dai mo kata haba mangang lamat maphi philamat ya ka jingit ka jong blay ka jing map ka jing sat ka jing pen ka jing em bom jikot ka jing kha arsin giladon ka jing dai ka ba jan ba blay kong ki khon ba ukpa hatu ngin chu hunse tang haladi kat ba ki men ba ki parajongi kat baki bahaya sem jongi ki loki jor ki jongi ke emlang salang jongi kadang don hapo ka jing penram juga pop blewong ngakwa pi baro pin kiu ka kerdan ka baar berkata ka ka kerdan jong kinang job ikimen sim ka kodo to be soul winners Sengap Jacob san ka baar po ya thu shu jayu larang ilong ki soul winners
to untip ba uta uba penpai uba pop na ke jingai sakma ka lenti jong u un pen im yala ka mynsiem na ka jingiap bat un tap no ya ki bon belin ki pop larang ilong ki soul winners jayu anang penim susu yang i naka bor jong ka pop but wong on top no ya bon belin ki pop la sikidon ki struggles ka jing em jongi what ai begitu ki jing tolot ki jong pi ki long ka daw pin sakiu Jesus Christ baroh nangingim long janai ngidon lagi jong ki weakness nrewat pensyong nong rem ya ka jing em jong fi haki weakness jong pi la don ki weakness duai shuble om try na don te ka weakness kala palong ka jing bitar kala palong ka jing bishni kala panang don ki jing ko brai hang ni hang tai nrewat ai bikin khangla om try na kwa ba men top no ini ki pop babun belien jong apar pendu pendam ya ki bangan yo ban syakri me katakan ja uta uba pen pai no yo ba pop na ka jing sakma kalim ti jong u un pen im ya ka mynsiem bat un tap no iki babun belien ki pop jongo kata ka di ka jingmi atong im kwa mo kata bangin nang job iki pop ka jing bangin nang light na jing te jing khom jong ki ban light kalong ka lenti kalong idi ban apply Jesus Christ ban larang yo apply yo Jesus Christ ka perthai ka tip te ngim dei shu ki kristan ki bare ngim dei shu ki kristan ki baburi elade hakashang ngidon ka jing shai ngi wengi ta kashang babaro kin yu i ka jing bha ka jong blay ban kata kanya rap yang i bangin nang yad na kajing syai siya kajing syai aku bangin niya pet nuksa ha kabay day mga di kabanta baroh pitip ik ay gabaw Jisu lale menbaw lale siya siliang gaduriyaw Galilea siya katakasnong gadara ka Bible kay ito ingi baladon uto buriyo uba siyong suit uba hapo jong u don tauk suit uba kerteng upay ba balay namarbuya don shibun ba iksuit haka donot baka jigim jong tau buriyo habaw Jisu lale ka Bible ke itu bau Jisu ula beno ay tagiksoy ka pet no tau brio bau ni brio la tip brio but habau la tip brio but la snow tu ek ay bau Jisu la le ula ma ek jing tumai skap ka Bible ko angkom ne no Marcos kal nong ka basan ga dekat ka arpo kumta ula mino but ula sedang ban penbena hadeka polis yak kibakat no ki ay ru bau Jisu ula le hau te baroh kilas ngo kendet ngam uniu brio om tang bula yo jing ma bula yo jing side bula yo jing pentemai no Jesus Christ ula don ga jing dei bat u menta kumukpa bat ku andre hadin kane kumta ka Bible ko om ula le bat ula ya penbena keleng kata ka snong bekerteng ga Decapolis ka bran chotli ki snong ga jaka ka bahe uniu brio ula len banyak love you Jesus Christ ula snow tu ka ek bo blay le ka jim jongo baru snow ba la do blay le kumne yang ke bakat no ki pramasin ke bakodor ki balong kum na ki ba syate syakum ki di ban mat ya ka ju ka jing snay jong blay pan mar sa ka ule ka Bible ko ong banyak love ya ka gospel kata di ka kerdan ka ba ba Jesus klang kang yo ban habaw niu brio ong try ngan but no ya me ngan let no ni ong em wong ako ay may melong soul winners hakani ka jaka ane sinong gadara men lenchi ki jaka kaleng haka Decapolis man ya thu yak ay ka blay ulale yaka miracle ka blay ulale ka jing pla ka blay ulale haka jing im jong me ba ni ubri ulale ba ulong soul winner na ay ngo yu blay ba om tang bulayo jing pen im and re ulay ru man pen im yaki way ba ya thu lang yakani ka kubor ka ba ka gospel ka ba Jesus ulaban pening ka Bible ki thu susu ini no Luka no Yohanes kalanong kabasaw siya pang katu kanong Samaria kaba wantong nagatu ka pung gajong Jacob ka Bible ki thu bakani kanong Samaria kadai ka brio ka papo but kabadan sibun kita na but u Jisu ulay kendu bat kani ka brio para ba Jisu ulay keren bat ka uang ko brio ay yang kani kabri ko angkom no meu jiu me panom na nga kanong Samaria Jisu ang ala na palatip u eto wa panom na pa panjin dala pan na u ya ka juga jingem bat nganjin dala ay hapa de ka jing keren gani kabri ko angko try to ay nga kani ko sngo nagam ta ka jing sngo ret joni kabri ka ba sngo to baka don ka jing sliang bat om tang baka susnap ko ang ay nga ni ko juga jingem ba ka jing keren ba u Jisu u ay ka
But ondal kalayo igni ka jong jingem kadon ka jing hun na po ka mynsiem jong ka kadon ka jisu thu pala ma igi pop jong ka kadon ka jisu thu pala sat igi pop jong ka kadon ka jisu thu ba menta na yo iga jing thau thama iga jing na yo iga jing kar sin uni jisu la le thama iga jing jong ka bible ke thu ingi bakani ka brio kala mare shishno kani ka brio kala mare shishno bat kala le banya thu siki parashnong ge jong ka bakala Syem yauta Messiah. Kala Syem yauta ubaga ktiin jo blei ka la kular. Pramsi makodor ka next level haka jinget Kristan gadai ka level jong kinong job ya ke mynsiem kiba kodor. Baru blei kuah ingi bangin kiyo. Amdai bangin sa kum ki kelung. Wong Petros to dako akhir-akhir kum ki kelung badangka to pin ko akhir-akhir ikadut kabadai mynsiem hakaba pila panangsan uble kwa ifingi padyanga bangin don haka first level bangin long tang ki kun hap ki kun kena uble kwa ingi bangin kiu to the next level ban long ki kpa kide ki basaiso ki kpa kide ki bala ban penmi ya ki wei pat ki mynsiem ki bakodor ki bayalap yu Jesus Christ nga tho hapi ki kpa ong gani ka Bible naba pila itu yuta ubalong nadu meningkong tingi itu nem iki jinglong ki jong blei ki ban nadu meningkong snap u Yohanes wong kum ne Yohanes ka meningkong kata kabalalong na kaba meningkong iya kaba ngilayo sngau iya kaba ngilayo I dalaki kemajongi iya kaba ngilayo kmi pelau iya ka baki kti jongi kilala bantaba syapang utau ktien joga jingem ngiyathu syai hapi ong Yohanes baba piru pinyo ka jingiasyllok lembat ukpa lembat Jesus Christ snap blewang na kwa ya piba pindon ni gani ka jingiasyllok pakumba mangi ngilayo sngau kumba mangi ngilayo I kumba mangi ngilayo kmi pelau bat mangi ngilayo toba yuni ublei kumba ulong nadu mendanglong wong kwa ya piro pinong kumta papin nang itu inu ublei kumba ulong mendai tang ublei jong ketuka moment kabangi kalah kabaman jong ketuka moment kabangi plai di pop jongi henry ublei haka jingem jongi but kum kikpa ngin nang itu syusyu inu ublei kenang bangin nang lapanya tu yu syakiwei dan ki bro ki banga kali ki ngong Jesus Christ okay ong Jesus Christ udah kun jong ublei very good Jesus Christ di bakasem kulai Jesus Christ di bayap halor ding pena di syasa prek kikti bakikijat sya sum du sum na kru pen pang pan singet sya Jesus Christ di tu belayap kain balatep yu para kesengi balai lo mipat uta kain di Jesus Christ kim bakla kata kalau kebedankam bantip syapang Jesus kumunong penem kenapa penem yang ingin hapan tip ayu Jesus la lelor din pena Henry hatu tanggatasi ublay ong ngaya tu api bama piru pinyo ka jingiasyllok lambat ublay lambat ujisu ukwa ingi bangin snow tu ulong ublay wa kumno nadu mendanglong kumno ka tiet ka dono jong blay but halor kata ngin snow tu ka tiet kumno ka dono jongi hakabede baga jingkhui ka tiet kumno ka dono jongi hakabede but ka jingbha ka tiet kumno ka dono jongi hakajide baga jingsnei ka tiet kumno ka dono jongi hakabede baga duk ki ru kynthei ki khon swet ki khon rangli ka tiet kumno ka dono jongi blay ukwa ikata bangin don ka jingiasyllok ikpa wong atho api ikpa na ba pila itu yu tau balong nadu meningkong kabot ukot ingi siya ni KYRDAN JONG ar pan itu janai bahayu blay para bang itu yunu blay ngin la banlong kinong plaru sikiwe kikpa ngong ipi kidei kiba penmi ika pateng bat ka long din ndai tang magisutip yu blay henry dakata ka jingiasyllok ka bangidon ngiyat hu siya ka pertay ude blay bakat bangidang snow au jisu
Ka Bible bangi puli kat bangi nang snoh un pen pau yang ki ai ki baroh. Uang habang langit uang mensua pilong ki tenat klau, uang re haba pilanget hanga, uang along ding so wan badu kupa jonga ulong nong sumar briso but no pilong ki tenat. U Blei menta ula Syiem yang badu punya so yang badu Jisu. But kat bangi dang snoh au Jisu. Ka Bible kong an hikai yang ki ai baroh. Ki ai baroh siapa u Blei na dok meningkong. On hikai yang But ngidei rupanya tu lang syakiway. But kata kadai KYRDAN Kaba AR, KYRDAN Jong ki soul winners. KYRDAN jong kita ki nong job iki mynsiem kiba kodor. Uang atho api ko ki kpa. Nabapila itu yuta ubalong nadu kaba meningkong. Atho api. Mdei chu tang ki kun hap. Ki kun hap uang pidei ban san. Mdei tang bapin hun balapan ya pidei ban don ka jing kende mynsiem baki weiru ki dei ban ma di ka jing pendem. Pionga ngamnang banyalap yu Jisu Kris. Pionga ngamnang banyalap yu Jisu Kris. Jisu ongkum ni. Ong kalingka kalong kababuan sisya. Nreki nong trei ki duna. Pimnang banlet yalap ong duai. Duai nam taga jing pendem jogi mynsiem kiba kodor. Ka jing duai ka di ka baningkong ya ka bangi di ban le. Ladang ini ban kiu, hakani KYRDAN Kaba AR. Ngidon kajing tiit, kajang ublay ka download jong irong, ikwa titray. Bakin yo man, ikajing pendem, ngiyo titray, dan sibun, kibang patip, yu Jisu, ban ngikwa. Namnang, banyalap. Adang syukurlah kababot namnang. Duay. Untra hikaya nga. Hikaya nga. Unong gadara, uduay ho Jisu, ong try nga kwa banbut, yabe. Try Jisu, ong hilet. Hilet banyalap. Bat ulay. Hapo jong mynsiem jong Blei hikayo. Bat ulong nong yalap. Duai wong Jisu kata di baningkong. Shu yalap daga jingduwai. Yasa ya kemat jong Blei daga jingduwai. Berka jingduwai kadai kaba penitu bapila don KYRDAN Kaba AR. Yalap lembaga jingduwai. Panbor do Blei ong tra hikay nga kumno bangan witness yame, kumno bangan sakhi yame, kumno bangan pla yame, bat un hikay yapi. Un hikay yapi dan berban hikay. U Blei un hikay. Kabak don kami kalong bangin ngautu, bangin numsa ka level ka baningkong. Ka level tang balapan im. Nringin yach ka level Kaba AR, ka level jong kinong playo Jisu Kris. Kinong job iki mynsiem kiba kodor. Ngangit lada baroh na pring jungi ki balangit how Jisu Kris niyabe ban kiu siya ka level. Maong ipi ka kajala jungi ka numlong kung pagalong. Lada baroh ki KRISTAN kiya kiu siya ka level banga day ban playo Jisu Kris kanamdan kajing to, kanamdan kajing bamsap, kanamdan kajing kwan bento shimet, kanamdan kajing iben yanoru. Ngin kwa tangman sakhi pat banyatu siya pang kajing it kajong Blei. U Blei ong kiu siya KYRDAN Kaba AR. Ngatho api kikba. Blei Un siya KYRDAN Kaba AR. KYRDAN jong ki soul winners. Ni aingo yu Blei bahaga ni kapor kari program nilayo banekren siya pang KYRDAN Kaba AR jong kajingit KRISTAN. KYRDAN jong ki nongjok iki mynsiem the level of soul winners. But abo Blei nyarap yangi kibapet ini program. Bangin la ban pendai gidi kajing hikai haka don't know chungi. Nam keren naladi kani gidi kapadan haka ketin ke jong Blei. Kani kajing khot ke jong Blei yangi. Kajing khot siya kajing long jingem ka KRISTAN kaba janai. Kajing em banlong kajing kyrkhu ikibai. Banlong kajing kyrkhu nagamata ki marjan marpa. Banlong kajing kyrkhu hiyeng asem. Banlong kajing kyrkhu haka em lang kasalang. Ibriyo ke beting ko ban nga bat piman gasngi kimdei ban let no ringkat bagajing khonyok mynsiem utu ba ulong kumta katu ka kong kalong kumta enreki di ban mat iga jingker ko banong ani ngaya kendu yu tu ba ngaya kendu itu kong ngaya kendu itu somla ngaya kendu itu ihap ani gajing em jong kite aslong bless tamay kendu iki Blei Un pigi khun gi jong abaro kibla don ka level ka baningkong Un ka level ka AR banong ki soul winners Blei kyrkhu yang apa JP nakabanta kaburong jemu tongin yelay u Blei haka jingduwai Blei buk pa jingi hapdeng babit ni aingu imetray nam talaga por kabangiyo ban peteng ya kini ka Bible study ka jungi kan rasah kani ka tuyo panya kran siya pang kani KYRDAN Kaba AR
KYRDAN JONG ginong job iki mynsiem syame. Try ka jing khot jome kamlong itang ban ngeit try. Nri ka jing khot kalong bangin ka jing KRISTAN ka badap. Ka jing KRISTAN ka bakamen. Ka jing KRISTAN try ka rapi ka banlong ka jing kyrkhu iki bai ko pa. Kan rapi kana bagi weru kitip. Badon jing kermen, badon jing penim, badon ka bol. Habang ingeit bagi pdiang yu Jesus Christ. Ngadwai nakapta baroh kiba sngap ini ka Bible study. Mangin sngotu ili ka jing khot ka jome try. Kabaw Yones uang at ho aphi kiba. Nabakila itu yuta ubalong nadu meningkong. Bang iru try kan rat ba inya besya kataga level banlong kum kikpa kiba seiso try. Kibala banong sisin gasngi bang iru ngilala ban lam yanor yano siya ban itu yu Jesus Christ. Ay bagatagan long katong ga jogi try. Naman maladep keren syai ni kaketin cuma ngilong ayu kan rat. Habang ilang ngeit yu Jesus Christ. Ngilong gajing syai, ngilong komeluk, ngilong gishiti, ngilong jingiubi. Kan rat ngilong kinong kitin sim ko joma. To yarap. Kan rabi banginom ong bakani kamday yangi. Kani kaday tangi kinong yalambalang ni pastor, kita man besan, kita khot ka pdiang. Kani ka jing khot ka joma yangi baroh ki banget hametrai. Baka day ka kamram jungi. Banwanya lam ya nur ya no. Siya hima joma trai. To kyrkhu bat dodrengkat. But I bol baka ketin ka joma trai. Kabala yo ban bet. Kanom long kabala na etra. Ay kan long. Kaban yo ban ngam ni kidok no jongi. Ban penkendo yangi. Ban yo hangi ka jing mynsiem tra. Ban nang ne syakman. Ngin nam ta ka program jome. Tu kyrkhu ya baroh ki basnap ni ka program. Ka jing sup ka jome ka jing kemen jome. Kan dap ki dok no jongi tra. Tu kyrkhu ka por ka blang sa. Bari ka benta ka balai ka bangin saya beteng ka wei pat ka teo. Ka KYRDAN jogi samla. Kan rabi nang pensle. Ban nang kyrkhu mo sngau yangi. Haka kerteng utrai baru nong penem jingi uji sungduwai. Patwai baga jingi ba U Blei Un pa ka jingai uji Jesus Christ. Baga jingiasyllok mynsiem aku. Kini ka jing kyrkhu jo Blei ki long lai hawai. Kilong ringkat bat ni. Ringkat bat baroh ki basnap bat ki bapet ini ka program. Ringkat ro begitu ba khot kerpa ka kerteng jome. Ban penlong yangi trai. Ki ban imsngi. Ban long ki nong job iki mynsiem ki ba kodor. Siya ka hima jome. Nadok mentas ki atabom jikudro. Amen.